ba ke jing ki jongi kum tu kum balai UI hai ki news ki media mo bana kalian itu ke ya asa workers union ni kerpa di state government bahkan penkiu ya ka fix incentive na ka shi hajar tengka kat kum ko na ka ar hajar tengka shi benai kat kum ka dor ka biadai ha ju ka bamenda dia na kalian jongi health minister mende ila terwa ye ki asa shi hajar ban penkiu no sa shi hajar tengka kata kamut kan dai lai hajar tengka na kalian jong ka state government di badha kata ka jinga keren na kalian jong ka megele ya asa workers union ni ngila ongi i bangin nomla ban aya karai ladangin pediang ne em ya kata namar bangidon ki executive members jong ka mawuhi ki badon hadu arspa ne opongun tingila ongi i ba ailat engi bangin discuss bat ki asa ki jongi dan ngin sa aya karaya phi lengba da ka message lengba da ka whatsapp di sakawai shushu na kaliang jongi ngila ongi ki baya ka ke bakila terwa pedeng jongi wat lada ngimpat la ban aya karai ru pin sobha ban aya ka assurance in writing namar ban sia kran barbeli bun sin ngila adep mat ni kran mentang ya klet no lasai tena kalian kejoki kila kular ban aya ka assurance in writing mentang sihi tingila onge ki bakin ai bakin penpoi ya kata ka assurance kejoki hapo arkanta ngila mi na po sekretariat na kamera jong ka kamera ba yung meeting menne na du si steng par kapor menta kala adai hatu san beji ti kata ka arkanta kam dei shu ni se kala poi sikilai kenta steng sikisau kenta tingi sungtu ki asa jungi ki badon sa jangai kinamla ban shu apsa la ne ban syong miet ban thi miet hasurok kumni tang na ka dau tang na ka benta kata ka order ke jongki ti ha nakaliang ke jonga ngalayo bangan phone ngalayo bangan text ru ya ihal minister hala kerpat hi ing ong so bahaban ai no kam koloi rei kat hadu benta ru ngimpat yo ya kata ka order ke jongki ti nakaliang jong kami gele asa workers union ni ban pau hang ne bangim pat la ban ai kanu karai namar klaim da iya ka assurance ke jongki teng ke bangia kran po meeting kalong da kumoi da ngila ayo ya ka minutes of the meeting kalong da kumoi te klaim da iya ka minutes of the meeting klaim da yo ban pule tinompat la ban aya karai dengan karai ke bat kinangin sa ipad on da ngila da yo ya ka assurance in writing ke jongki kabak nang pongsan hi par ka hakmat hi kadai be in penkiu ya kata fix incentive kumbangi layapan kabana kaliang jongki la kular pa penkiu sa si hajar kaban long no lai hajar kashi benai kumbang ong meneh bangim pad yo iya ka minutes of the meeting lan ngimpat yo iya ka order ke jongki kumno gin su aya karai bangin pediang lan ngin nom pediang in haban pe chwa yu ki tho apo ka minutes of the meeting yo lese ke jing tho kam long kat kum ka ai ka bangia kran inom la ban aya karai inom la ban sim kai ban ngin nom pat ai hiru i tat hadu ba mai ila la ban pen poi hati jongi ya kata ka minutes of the meeting ka lani ka order ke jongi ngin sala ban aya karai ban kat ka jing kran jong baro isi ma ba haka bayade berkata mentangi haban ong bakandang log tumtah ki asa kinompat trehi kitang don bagi hakasai tat hadu bani la banya penbet bagoi pat berkom ngindayo ya kata ka minus ke jongki isi syong bagi isi lada dei bangin haban weng noru lada ja bagi asa ke muncul isi kita ka por se tertepa snow ban ong ba hoat hidei ki asa hidei tan kinong driver Raiban ong bangin si pendil sa akit yung inyo la bangin si apsaan ne kamlong kabas nga ni kikin kay bro bangin si yang miet lan ne bangin si amir hapo surang si ngihap bangin na lethay no hi bat la shay hi nagaliang kajong ni lakum no ngin haban long daka special isi bangin si maray na marba long ni klem yo ay ka bangi ang nuot lan ne kumbar si ong no ba ka bangi kran kampat ulong kan namar nagaliang jong kila akular which in 2 hours bakin panpoy ya kemainin setang bakat haduk mentasi kilai mentasi teng so bentangin padio ini apa ya perkat bahasa bat isi ben ong hooj room sulak ban pediang namar kidon kipor kamtam hakabedi bet ka fix incentive from the state government ki asha ki jiyo assistant lai banai ki yo assistant saw banai kidon ki jaka ba ki yo baro assistant tang sisin yo ru tikidon ki jaka ki ba yo monthly bet ru kan let's say kata kadai long ba ki jing pilihan na po ki district na po ki block ki jong